Haleluya kaburam syatwa kani kade kubur ke bakerki yaki para syakri baro besngap lembah kubur ke banle Christmas ke jangpi te banle ke Christmas ke Jong ilang baro te ngaso tenat te man sam lembah kubur la pensyaya ki ilang baro sepang kani Christmas ton katuk ane ki para syakri ki batek singa personally bat ki belah kolro badan iwe belah ongkum ni yang ba supaya tulem siang lek kumno Hato kan rakhe ya ka absen tarik kum ka Christmas. Nama dan ki ong yang ngaba ngide ban rakhe. Nama ki Hindu ki rakhe, ki Muslim ki rakhe, baru ki rakhe ki briew. Te baleng ki Kristen ni nam rakhe Christmas. Dan ki ong ba ngila yo census ka ba tau briew barium la ong ba ka de ka absen tarik ka sngi ka Jong Jisu Khrist ka kum ka jingkylli. Jong kita ki ban briew baru ki shim census. Hato jingleh ya ka absen tarik kum Christmas. Ong tang kum tai yang ba oi sipon ma perkhat baka oi ngide ban le kum kata galiang hynrei habang perkhat shu bang asyam kat kan neshu ki briew ke Jong utrai abi ki alap nyamba kubot ki ong ba ngimde ban le ya Christmas. Ngimde ban le Christmas nama aka Bible am suladan absen tarik Christmas nama kata ngimde ban le makata ga de ka jingkai ka babakla ngimla ban tam na ka Bible gospel ka Jong utrai. Ti ong yang ngaba sebab pensyai mapi jangan pensyai mapi nak ke Bible tik atau ngidin am le ka ngidin am yang pule lah baga Bible kalkum ka shti ke Jong Paul apostol sekolah sai kalau nong ka baar ka khot ka bakhan riu tin ki bong kum ne namar kata wan ai ba uno no ru un bishar ya pi ha ka ba bam la ne ha ka ba di Lani syapang ka sngi kawai lani haunai thamai lani ka sngi sabatan sngi kawai ka Bible translation English ka de ka festival wang itip do ka Christmas ka de one nak festival de ka way nak festival top festival in the whole world festival jong ka partai baru ka way maka tau upolo apostol upan saya ngai pi baro ukun tiu jor ngai pi ukun tiu jor sa kolosai Okiu tujur hakrimat kemamta bangimde ban bishar yakiwe bahaki bam nakidi nakile ya kata festival ka Jong ya Christmas ne ka no kana ka festival bakile ladon kinak baju melin man ang ba beli memle beli banle dai kata ka di ka babakala ka jingkai na gospel ka Jong trai ang bangimde bishar sepang kata pang ka festival ngimde ban ang ba phimde banle Pidai ban le raya klimat ka bamta ka jingkylli ka dang mi biang hang ni ka long ba Hato ngin len ya ka Christmas Jong afi na ka tu ka nong ka khot na ko la sai ka long ka ba ka khot khan rio ku mang la afi de ban no ban bishar fi pidai ban le na pidai ban le Kamut ba ka tu ba gospel ka Jong tare ka ai man lai lut yang ai fi ka ai mon lai lut yang ai fi nang don ka mon bangin le Christmas to ai bangin le nang don ka mon bangin le ka no ka festival ka jing ka Jong ka de ka birthday ka de ka singkha ka de ka no ka festival ka de ka no ka festival pila ban le hynrei yaki bam le ka me katu ka lakot kadang-kadang sui ka bynta ya kita ki bam le Christmas dengan sahabat shibit hynrei bynta ning penkut sya kita ki bam le kemon ka Jong pi nai le tapi kwah ban le to le lada phimon ban le Christmas nai le pan apan boru ikwe nam bishar ikwe lada phim le ru pan bishar ikwe la phim le la Jong di awal ji ong ikwe bale me le lada phi le ru ji ong ikwe bale me le snap jar ai ka mon nai lo ni long ki balai lo ba ka gospel ka Jong trai ka ai mon la lo bang le festival kini festival Hynrei hakmet ka bam tang ko ban rak ka ne ya kita ki bale Christmas pat oi ka ai mon lai lut yang ai fi bangin le nanginam le ya ka hene ka tu ka ne ka gospel ka Jong trai bu Jisu Khrist syakri ka Jong trai bu ka tu ka ne ka jingum tu ya kita ki bale ya festival ne kino ki banta ha ka jingum ka Jong ke kan mau ka baning kong bangin le ya ka no ka festival ne ka no ka kam ha ka jingum ka Jong a jang fi le ka papan berom ya oble kata ka di ka point ke baning kong wale kana pensusi ya tra langi le Christmas ni gino le kana na festival ka gospel ka Jong trai kan fimla khang ya no ban le festival he ka festival ka Jong a jang pi ka dei ban long ka papan berom ya utrai pai ka shti Paul Jong apostol nama kata la da pi bam ne pidi ne pi le ru to le pi
ki baro ki bapanan borom ya utrah usyakri ke jong tuai hak por bangta usyakri ke jong tuai hak por chikinong korin iathuh bapan saya ki haba ki le ki bynta ki le ke bapanan borom ya utrah om tak bishar am ki roi am tak jing phang ke ki hynrei baro na dong shadong haba ki le kan bynta ki ban le da ke bapanan borom ya utrah la dai ka bam na ka di tanah ka bam ka di ba shong shit Khristmas ke banta bun briew kim bam shu ke jing bam ke bat long kepu ri ki bam ke jing bam ka so si ke mat ka jong ki bam ki di ke jing di ke pan so si ya tra kata ke jing di ya khori ksut ba usyakri ke jong tra la maham la ba khu ke jong tra ba phimla bandi ya khori ksut ba khori utrai phimla ban yo banta ya ka mik ksut ba ka mik ke jong trai Hato nyimpen bitar Niam ya utrai Hato ngilong kan klain ban ya kata kin ke bo syakri ke jong utrai ko mak kata kan future Namar kata akan tujuh ha ka khrimat ka bamta apile Christmas ki syakri ki bale Christmas baro kan mau da pi bam ne pi di bam di ka pan sobhaya utrai wan di khri ksut wan di ata kia wan di ata bitar Jong, wadi kata betor ki piong ka pogo ni ka mah ka pogo le se ma ngam ka pogo okey ka pogo ma wadi kata ka pogo ka jong fi wadi ba syakri ka jong trai ong ba haton pen bitar ngam yo pi ban bitar yo trai wat ai ka jingleh ka jong fi Christmas ka menta kan bitar yo trai next season next hawya puai syak thama ka ba puai ka jing bitar ka jong ble tim utrai yang ai fi wat le kita bo trai tim yang ai fi wat le kini kena ba ta ki ba trai tim yang ai fi kumju pol omba na file ki baru ki theo ki jing rai ki jing shat ki riam ki pong ayo yo try ba di Desember nang don ka jain riam ka dan buram kan mau oi pastor ong kumne kiten ong ba ubenai telang ni ubenai Desember ni ubenai kriak ki de ki benai ki dan buram balai dan buram nama ki briew ki dabha ya ki dok ke jongki haleluya ki briew ki dabha ya ka dok ke jongki kim pen ya ki dok klen ke jongki ba khia ki dabha so tenat ba ka di ke por khia nama ki da burom bara jadi persit di baro lai aktris kumno la bentep try ong ba le ki ka pren borom try ka theo ka jan ka nap ka jang fi ka theo ya ka jing bam jing di ka jang fi ka theo jing shong ka jing kram ka jang fi ka khana ka jang fi baro ka bangin le ka de ban penen borom ya ulai kata ka di ka point ka bani kong ka masam fi ka point ka ba phim nei ban ai borom ya no hai Christmas ka ba manda ngam tak peng sok sik thanga ka jingiem ka jonga nga phai lam ba ka len tiat ka jonga ha ka ne ka slapper thei ha ka ne snong ka tha ka banga dan kum jo bon ha Christmas ka ba manda kila ai borom kila ai borom Santa Claus ba ke brio ke ai borom shu ya ulai la poi Christmas barok ki ong ba layo gift ke Santa Claus kena kil up shabah ya kamno tau Santa Claus una gift yang ba Santa Claus mai gift ya hikmi ki bu hikmi ki tok hikmi ba utrai ijli yak sentur ke balam darah ke sentur ke balam la kalau ke jing ijli hakmar ka jong utrai bo belai ka jong pe kami kata filam la ki kun ka jong pi bu gift hi pi yang ba bu Santa Claus ai buram Santa Claus ubelai kerkui kitab Ecclesiastes kalau ngebelai kan kon bakalai barok bagi bam bagi dia kejing tray jing tak kajang fi bagi yo barok kadai kajing ai kajang belai langin pa kitab jong Isaya kalau ngab sau ko kada khot ga pra kini kitin kam dei bakren da Isaya kene kitin kam dei bakren na manor bano kene kitin kada bakren da ubelai kajang fi hi ki bang kum nem ngalong utruai bakata kalong ka karteng cunga dia la kaburom nganam ai haei pat dia la kaburom nganam ai hakiwei pat utrai bo belai wong ngafi kaburom ka jongu ka diban ai tang ya habi labu ka abusan tarik bahkan dia ka ban ai burom ya Jisu Khrist dia pi ban ai burom tang ya utrai bo belai hakar de Jisu Khrist wal ai ya kun bakam roi
Phim day ban ai burom yo Santa Claus da pi ong Nicholas day Santa Claus ino shading dong Nicholas kam day ka birthday jong Nicholas asan tarik baro khna ki tibun yo Santa Claus kim tip phang Jesus Christ baro ki beriu da Christmas ki tip en kong Santa Claus ba Christmas tree kim tip ya Jesus Christ ka tau so si akan tiujur ha ka jamet ka bangta akan tiujur ha ka por ka bangta wat ai burom nya no ye no ai burom tangnya ulai kebakhadu nganong fi ya kita kibamle Christmas pati kita kibale Christmas kuncho lada phimle Christmas ru habalong jingseng absan tarik to phimle ska jingseng la katui jo fi to phimle ska jingseng lang om akan tiu dak sintur lade hi om lakan no ka jing sakhi ni ka proof na gospel ka jong trai makan tiu juru ya kita ki briew ki balik Christmas to pinlet ka jingseng lang wat julek Christmas shalom shawa wat julek Christmas ka jong pia betariong shalom shawa pin enjoy party picnic let ka jingseng lang walang jingseng ngan pule ka sti Paul apostol si Hebrew kan lang wasipo ka dekat ka alpusan tin ki bang kumnem klam da ino ya ka jingseng lang jengi hi kumbalong ka kom ki we handai dakkan tu parlok hi bat kata khamtam kaba POE ya kata kaba sngi kaba nangjan so song khiak man siang yim dai mi ban pet yang jingseng lang yim dai ban ino yang jingseng lang handai ni ban lek no ni ban kentu ya kiwe ni ban lek la de jingseng lang ni ban pet ni ban kentu ri kiwe abangi I ka si ka jong twa belakang jan ka jingwan ka jong Jisu Khrist ka lang jan ini bagian tiur kiwai bagi leceh jingseng lah. Kan orang yang pi, kene ka Christmas, kene absan tadi kene kabuk siar yang ai Kristan baru. Kibalik Christmas, bat kibam lek Christmas, kene kabuk siar yang ai pi. Balik kabuk siar. Hindu bamju pule yang kentin ka pito na ka Bible pisau unum sengap kene minta Christmas usngap ya pi. Nah kene Christmas ka festival ke baru kowe. Wat peleno ya kabuk siar ka jamfi pito anem di envelope pi anem di Christmas ka jamfi di we pi ayam to di kentin ka jong utrai bo boleh jonga jamfi ya kuwa ka jong utrai gospel ka jong utrai ha kat Christmas ka jamfi sam ne ki we pat sam pasal piang ya gospel ka jong utrai ba ki we kan tip pang Jesus Christ bat kentu pelak Hindu ke jampi kentu ya kita beri wang julai jingseng batang yang le jingseng nak mentah Christmas lah kan senam himle yang ya le nak mentah Christmas nang le nang kentu ya kentu lah yang le jingseng lah upol kai kan tahu orang kan dapat nak jingseng lah kentu ke pala asam lah ke jampi kentu ke pala majan ke jampi yang kan senam himle ke jingseng kan senam yang semula le ke jingseng yang le yang mentah jingseng yang le yang mentah batang fi wat ino kabuk siar ke jong pi pansam na aku bakal jong usyakri ga jong try usam na aku bakal jong Jisu Khrist ha pansam ya gospel ga jong utrai habar ka perthai mani thuch phang Jisu Khrist bai kane kade kabuk siar mengin sam phang Jisu Khrist Khrist kamu Jisu Khrist mas kamu ka jingseng lang ning ndak lang haju kolong ka jingseng lang na manta Jisu Khrist dai ban ai burom yo blai ka jingseng lang tang Jisu Khrist yang lek banyak seng lang. Dalam lek parti nasional mereka percaya dengan lek Christmas. Dalam lek Santa Mas, makam day Santa Mas. Dalam lek Trimas, dalam lek Trimas. Dalam lek Rock Mas, dalam lek Party Mas, dengan lek Christmas. Kejing seng lang, nam tahu Jesus Christ yang lek kejing seng lang. Lalu mentala pilong kejing seng man kasih om dena Christmas, tadi man kasih iya kejing seng lang. Om tang absan tarik banginya roh berom ya kedeng utrai. Kian mau tak. Hei makan kasih. Kadang Christmas ka jong aja. Mau syakri ka jong utrai. David usaki lamba kitab Sam. Kitab Sam ka jong David ka namba ka bacis pak. Lai ka dekot ka balai ong kumne. Ladu ka mi kasih. Hadu ka basep jong ka. Ka karteng utrai. Kalong ka bedai banyaro. Haleluya. Ladu ka mi kasih. Hadu ban sep no ke kereng utrai kade ban yaro om de tang absan tarik benginya kan mau belai om de tang asni sande mungkin mau belai
man kapor dan kam mereka mau beli Tewan bishar wadam khang ki balik Christmas wadam khang ro ki bamlek Christmas te pilaban kentu ya ki kuno lek Christmas te pimlek ru ten kam le chinya seng dan ngaburam ka jong beli amen.